Ha ka jingïalang ka kynhun myntri kaba la long hynnin ka sngi, ka sorkar ka la rai ba ïa ki reservation roster na bynta ka jingthung kam ha kyrdan jong ki district, ki Deputy Commissioner ki lah ban shim rai halor ka roster system ha ka kyrdan jong ki. Ka jingbhah ïa ki kam ha ki kyrdan jong ki district katkum ka bhah kaba 80 na ka 100 ïa ki Khasi, Jaintia bad Garo, kumba long ha la ki jong ki district. Kane kan pynkup bor ruh ïa ki DC ban pynbeit ïa ki kam ha la ki jong ki district khlem da kynjoh shuh sha ka sorkar jylla. Of posts which are at the district level. I mean, they need not come up to personnel department or the state government. The finalization of which post comes under which category as per the 80% reservation for Khasi, Jaintia and Garos in the respective districts. Ka Myntri ba khmih ïa ka